Ïaroh ïa U Trai, sa shisien pat nga khublei phi baroh ha ka kyrteng kaba donbor ka jong U Trai Jisu. Te peit mynta nga dep tah powder ne em. Te mynne une u la long lang tylli, u long bit thap kein. Te da la rkhiang, por ba dep tah powder, phi sa ayu kein, phi sa sat kein, sat da katu ka snat pat ym dei da kane, kane dei beit shuwa ban tah umphniang, bad shuwa ban tah powder. Da la dep tah powder pat la rkhiang, te leh kumno, phi sat da katu ka snat kaba, katu ba heh thliew kein. Ban leh ban lait hap u shñiuh, te phi la sat kumtu suki suki, te la poi kine ki bynta ruh phi bat kumtu, bat skhem, sa sat, ba kin skhem ki shñiuh. Te na phi la tah, la tah, la tah ïa une powder, sa sangeh hi jinghap. Te lehse don na pdeng jong phi, phi la tah powder, hynrei khlem sangeh re ka jinghap, namar balei, ba phim nang re ban shet. Te lehse phi shait poi mot phran, shisien shi taïew. Te phi lah ban phone ïa nga, ngan pynshet lypa ma nga da u ba la dep shet, phi shu tah beit. Te namar donkam ban tah beit arsien shi taïew. Te ka mut shisien shet pat kein, te ka mut nga la ai beit na ka bynta phin tah lashai bad la shisngi. Te phi lah ban phone ïa nga, ngan sa pynshet hi ma nga lada phi shait poi mot phran namar balei. Ba don kiba nang ban shet, te ki la ïa sangeh noh hi ka jinghap, ki bym nang pat ban shet, te ki hap shi hap hi, te ngan sa pynshet hi noh ma nga. Te tang ba lada jur ka jinghap, tang shisien tah phin ym sangeh re, nga mynta nga la tah san sien tah, te u la duna shaba palat hi, mynta ba nga sat ruh khlem hap shuh re, hynrei ha ka sngi ba nga tah nyngkong dang hap hi, ba tah ba ar ruh dang hap, ba tah ba lai ruh dang hap hi wei ar, te mynta pat u khlem hap shuh re kein, mynta pat u la skhem kein. U hap hi iwei. Te hynrei lait noh ba hap, tu kein ba hap da ki spah tylli, da ki hajar tylli, namar don kiba hap da ki spah tylli, namar i kong hajrong lei 200 tylli shi sngi dang hap. Tang ba uba mih pat u nang mih im slen re kein, hynrei ym ïoh lad pat kein ban rben. Te ba ngin ïoh ban rben u shñiuh. Te ïaleh ban tah, te sa tah une u powder arsien shi taïew, te phin ïoh beit hi ïa ka jingkhiah. Te kane ka snat nga ïathuh ïa phi, ka ïarap ban pynmih shñiuh kloi. Te na mot phran ruh na to jaka ba die umphniang phin ïoh, bad na ki jaka kiba buh ïa kane ka umphniang mih shñiuh, phin ïoh beit hi tang ba lada phim pan kito kin ym ai re. Te nga te ba nga tip te da ki wan shim hi shane nga ong phi don em kane ka snat ba ïarap ban pynmih shñiuh kloi. Phi hap ban sat shuwa da kane. Te hynrei kito te kim ju ïa ong re te ki briew. Te hynrei sa ïa pan hi phi sha namar ba ka don ka jingmyntoi kein lyngba kane ka snat. Lada nga ai snat, ar taïew ki la ïa mih shñiuh, lada ngam ai snat, ka mut ka shim por haduh lai bnai ruh ban sdang mih. Te da sat ruh ym dei re ban sat kumto, sat kumto kein, na khmat shadien kumto, sat kumto, kumto. Te ai beit na khmat shadien, wat nym sat re kumto, ïoh hap pat u shñiuh. Te lada hap ha ka por ba phi dang sdang tah nyngkong, dang sat nyngkong ruh ym lei lei re, hynrei phin peit katba nang tah, nang tah uto powder ne em. Hada phi la tah ïa u powder shi bnai, phi, ym dei shi bnai, tang ar taïew ruh. Te ka mut phi ïohi hi ba la sdang duna, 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 te katba phi dang tah, dang duna. Te da tah ruh sa massage bha kein kine ki bynta baroh khoit tah beit haduh ban da jhieh. Te kan ïarap shibun, te lada phi phim sngewtynnat ban tah umphniang mynsngi, tah beit tang da miet, te khamtam ki kynthei lei mynsngi nai tah hi re kein. Da tah mynsngi te ka mut tang lada phi shong ha ïing kein. Leit jingleit te bha ba phi sleh khlieh noh te, ka bha da phi leit jingleit ka mut phi tah beit mynmiet sa sleh khlieh noh mynstep namar ba ym ïohi shuh kein ïa ka jingitynnad u shñiuh lada phi shu tah ban miet bad sngi te. Te ki kynthei te nga ai jingmut ïa phi lada phi tah por ba shong ha ïing te biang hi. Namar kumno kumno lai sien shi taïew ki ïa tah. Te lada phi tah tang arsien shi taïew kine ba la sdang mih bha ki kynthei. Te hynrei ka khlieh te phi hap ban sleh beit lai sien shi taïew. Namar lada jaboh ka khlieh ruh ne em, u hap u shñiuh. Te hynrei kine kiba smat ban sum khlieh man ka sngi te ka nang bha shuh shuh. Namar ka dang sum khlieh man ka sngi, kata dang ïarap shuh shuh. Te hynrei lada phim sleh re man ka sngi ki kynthei, lai sien te phi dei ban sleh beit ka khlieh. Te sleh kumta, kane ka dei ka snat kaba ïarap ban pynmih shñiuh kloi. Te U Blei un kyrkhu ïa phi lang baroh, ïaroh ïa U Trai.